kajing pen khuj yaki snong om tangba pen khuj yaki snong kum ki pan khana hak ta kor kom banora ya kajing khuj hak snong ki thau bat ban laj ru na kita kajing pang ki kum ki long ki por ban swa bon ki bri kilet pan khana kilet chalum sawa kilet hangno ki chaka ba kilap ki syam dan ki bri barak ru tolong rodem ru ban lej pan khana ban som hakinala ban som ikasanyum kane hagino kino ki chaka kebalong pathar ba bat na kino pentre kani kile ak ta kor kom ban tolong kam politik yakini ki skim ban ai tang kita gibriu ki ba dei kinong kersan dan gibriu ki ba itu kane kala ban kata ya ka jella ka jongi hamtam ni gibriu ki ba duk badan kam ban yo yakini ki jingera ti sasin perlop nga priang subhabyang ya pi sakani ka channel ka jonga adon kumba ka tu ne singi klem yo ban penmi ki video ti kadai na banta ba nga khambon kam tinga driving mes ngawi ya kata ya kana por ngonra pi phang kita ki central scheme ki bawan hapo state ki jongi ki kita ki scheme ki ba ngi kum ka state meklaya bun ngiyo bat ngi pron kamro te don pleng yu pi phla ban tip ya kata bat don ru na pleng ki snong jongi ki ba kham jangai ki ba khamsa si chakak ban kondong ngi mi jing tip bat ban tip lang hagen ka por ngangan wara ap yakini katu kat ni kita ki scheme ki bala sanction bat ki bala yarap lingbaka central government la netaka government jongka ri India tik bani kong kolongka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act kata kadika scheme ka ba man laki sinong ngi penon kam ban ngi pentrei lingba ki nong penjat sinong ya kata ka bangi khot kata ka sispa sngi ka jingtrei ka ba sispa sngi kane kolong kawai naki jingerap scheme balawan naka sarkar pedeng kebamut ka central government sagawai pat kadai kataka Pradhan Menteri Awas Yojana kane kadai ka scheme ka ba yo ban snaying kane ban yarap snaying ya ki baduk kadai ka scheme snaying balawan ra bala penyo naka Pradhan Menteri Awas Yojana sagawai pat ka scheme ka bangi let's say pentrikam lingbaki blok lingbaki sinong gitaw kadai ka Swachh Bharat Mission ya kani ka scheme la penmi nagabanta penlong kita ki sinong ki bakhoj dia gini ki scheme ru kumki sinong ki ba pentrikam be kani yo jingera pat kadon ka sanction lada kumki nong sinong lada kumki nong penyat sinong ki wat jingtip hakonu kor kom pentrikam mi gini jat scheme bat kumno ba gide ban yo haki sinong gide ban wat jingtip naki blok lani na u BDO jong ki blok kajing pen khoj yaki snong om tangba pen khoj yaki snong rai kajing pran kamru yaki jakale chabar ki kum ki pan khana hak ta kor kom banora yaki jing khoj hak snong ki thau pat ban laj ru na kita ki jing pang ti kum ki long ki por ban swa bon ki bri ki lej pan khana ki lej chalum chawa ki lej hangno ki chakakat ba ki lap ki syam teng ki pran kam da ki dan ki bri ki barak ru tolong rodem ru ban lej pan khana ban song haginala ban song ikasanyum dan ne haginu kinu ki jaka kebalong pathar ba hinrei tingma ka scheme bon ki snong ki leyo jingerap ban pran kam mi taki pan khana lingba ka ni scheme kadon sakoi pat ka scheme kata galong ba po mekala jongi dikasi jongi kila penon kam bha kani ka scheme ka scheme ka ba ai jingerap bha ki kinthai ba kata ka scheme kalong ka National Rural Livelihood Mission kata ka ba ngiong kani ka self help group kiyo ban penon kam lingba kani ka scheme kiyo ban form ban pelong kata ka self help group ngan sabatai pi pangkane ka self help group kumno de ban penon kam bat kumno haganu korkom ki form ya kane bat ki kita ki rukom ban trikam ngan sabatai sai gine hagoi pat ka video ngiyo sngauru yo kata ka JJM mo ka Jal Jivan Mission ya ka bala pentrikam ru hapok state ke jongi mata kani ka scheme kala ya jru sikinong kendong te bun na prengi nong kendong kila yo ban yo ya kani ka scheme lingba ka chipen tray lingba ka sarkar meklaya lingba ka tanat PHE habon kisnong la sedang ban petrikam begini ya kani ka scheme bat ka ba syam jinge let's say kala abandon kat pokok ni lingba ban yo ikta ki telong ban yo ikta ki jakai ka ban story ko bat hadu ban penpoy ka syaki longyeng kani ka scheme ban penyo haman laki longyeng
ti lada don na preng jong phi kiba kwa ban tip shai kan ni phila ban kli phila ban lejmi hakitu ki office kiba don mau kom ki office PHE phila ban kli bina ya kan ni namar kan ni ga dei ka wei ka scheme ka don kam bha na ka banta ka jing im ka balong man la ka sngi hagi yang system ki jongi ka wei ka scheme ka banging ya tip bha kata ka dei ka Pradhan Menteri Ujwala Yojana kata ka PMUY kata ka kabamut jong kan ni ka scheme ka jingmut jong kan ni ka scheme ka long ba ka scheme ban penyo gas LPG ya ki baduk ki badon na po kisnong ki jongi teling bagan ni ka scheme ka sarkar ka ai ka subsidi ka ba lais pa tingka haman laba pithit ya ka gas te kemot ka lais pa tingka kan lej bet sa ka account ka jong phi te ka don sa gawai pat ka scheme ka ba kade kata ka Ayushman Bharat ya kan ni ka scheme po state Meghalaya jongi lapron kam daka taka MHIS ma kani ka de jingerap nakam ta kitu ki bapang ki balit thia pang haki hospital sarkar lene hakino kino ki hospital lane hakino kino ki hospital private nak bantawan yo ya jing sumar ai nak sarkar bat bon hi ki balayo ya jing bentoy nak ni ka scheme ling baga jing pentrei kam jong ki hospital ling baga state government namar kani ka Ayushman Bharat kade ka scheme ka bala ai nak central government ti hapo Meghalaya jongi ni tip kum kata ka MHIS tika kalong ru hakata rukom la ban yo ki jingerap na ki hospital la ki breu ki bakhamdo kimla ban seu ya kata ke jinglot na ka mentab ki hospital teling ba ke jingdon ya gani ka card kata ka MHIS card kalala ban rap sibon ya kitu ki breu ki badan ya ki ya hak jingpang la ne kino ki jinge ang sabatay bini IP ka way pagaway hakano ka rukom kawan hakano ka rukom ka tray bat kum ta terter hakaway pat ka video ka bangan sa penmi tien mar kini gidi scheme kiba bon ki jingerap kiba wan na po ka state Meghalaya jingi hi gidei na po ka central scheme namar ka state ka jingi ka dik state ka baduk ha ka jingerap bat ka jingi yo ki share ka state jingi kala ban penmi tang 10% ndre ki jingerap ki babon hi ki wan na ka sarkar pedeng bat kata ka central government scheme ti kata kala ban lada ka trekam bha ha kata ka rukom kalong ka jingerap igi sinong gitaw bat na kinong pentre gani kile kata ka rukom ban pelong kam politik yakini ki scheme ban ai tangi kita gibriu gi ba dei kinong kersan lene gibriu gi ba itho kani kala ban kata ya ka jilla ka jongi kamtam mi gibriu gi baduk ki badon kam ban yo yakini ki jingerap dia menta tangkat ni ngan sawan biang hagoi ke video ngan sabatai binia kawai pakawai ke jingmut pakawai ke jingwan jong kani ke scheme bat kum juru ngan sabatai kita ki ki jing yo jing mentoy jong ngi kum kipat ba ki bangi dei ban yo na ka central government bat ka state government hagano gorkom ka pentre kam neki ti hadu bangin se kendo pat khuble sipol